Ka Raid Nongtluh kaba dei kawei na ki raid kaba la rim bha, kaba long kawei na pdeng jong ki raid kiba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka Hima Mylliem Syiemship. Mynta ka sngi ka 31 tarik u bnai Lber 2022, ka la pynlong ïa ka jingplie ïa u mawshyieng ha Nongbah Nongtluh, ha kaba la wan ban plie ïa une u mawshyieng da u Pa'im Ainam Manik Syiem, uba dei u Acting Syiem jong ka Hima Mylliem. Ha ka jingdon lang jong u Pa'im Vincent Eng Syiem, uba dei u Syiem jong ka Raid Nongtluh, i Kong Theresia Syiem, iba dei Syiem Sad jong ka Raid Nongtluh, u Bah Nathaniel Thangkhiew, uba dei u Basan Nongkseh, nangta u Bah Stephen Nongneng, uba dei u Basan Nongumlong, u Bah Matchbon Syiem, uba dei u Chairman jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong ha Raid Nongtluh, u Bah Plostar Syiem, uba dei u DSP barim, uba la shongthait na ka kam, bad uba la pynsngew ruh ïa ka khana summary kaba lyngkot jong ka Raid Nongtluh. Nangta u Bah Freewell Mani, u Bah Special Mani, uba dei u Longsan u jong ka Raid Nongtluh, ki Longsan, ki Mansan, ki Rangbah Nongïalam bad ki katto katne ki khun ki hajar jong ka Raid Nongtluh, ha kaba la pdiang sngewbha ïa u Pa'im Ainam Manik Syiem da ka ksing ka dhah ryngkat bad ka shad ka masti. Ruh ïa kane ka jaka kum ka khyndew Mawdolloi. Te kane ka raid ka jong ngi, ka Raid Nongtluh, haba nga pule ïa kawei ka kot kaba la thoh da u Bah Hamlet Bareh Ngapkyntaw, Professor napoh North Eastern Hill University. Haba ka kot kaba la thoh ki 30 syiem, the 30 kings and their jurisdiction till 1835 AD. La thoh hangta ba kane ka Raid Nongtluh ruh ka dei kawei na ki hima raid hapoh jong ka Hima Mylliem. Ka nongbah kaba nyngkong jong ka Raid Nongtluh ka dei hangtei ha kawei ka jaka kaba la khot ka Umlaram Umjajnar. Umlaram Umjajnar. Nangne phi poi hangne shnong Umkon, na Umkon lad sha shnong Jermanai, bad 3 kilometer na shnong Jermanai ka don kane ka jaka kaba long ka nongbah kaba nyngkong jong ka Raid Nongtluh, bad ka jngai kumba 3 kilometer nangto na shnong Jermanai. Ki kiew sha utei u lum artet, bad hangta ka don kane ka nongbah kaba nyngkong. Hynrei ha kane ka nongbah kaba nyngkong kine ki Nongtluh jong ngi ki la hap ban phet noh nangto bad ban wan hangne hadien ba ki la shah jop thma bad ki la shah hiar thma ruh ha u Syiem Sutnga. Ha kata ka por la synshar ïa kane ka Raid Nongtluh da u Trai Syiem, bad u pyrsa jong u, u Ïang Syiem, bad ka sad ha kata ka por ka dei ka Rusa Syiem. Kane ka thma ka la wan jia da ka jingshet kylla bad ka jingshet shukor jong uwei u rangbah uba long u Klong Injal lane uba shong ïa ka pyrsa trai jong u Syiem Trai ha kata ka por. Hangtei ha katei ka jaka, dang ha une u snem uba la dep, nga la ïoh ban leit peit da ki khmat ki jong nga, nga ïohi ba kato ka kharai kaba ki la tih naduh kita ki por ka dang jylliew kumba 3 meter bad ka dang ïar kumba 4.5 meter. Dang don hangto ki mawknor jong ka kur Laloo bad ka kur Syiem. Bad dei hangne keiñ ba ha katei ka jaka ba u don uwei u ding tluh lane u ding ryntluh ba ngi ong hangne, hangne ha ka ktien Nongtluh hangne. Bad da don kiba ong na ki riew tymmen ba kata ka ktien Nongtluh ka wan namar ba don uta u ding ryntluh lane u ding tluh. Nga ïohi ruh ïa kawei ka tynrai ka jong uwei u ding sohpieng ïa kaba ym shym lah mano mano ban kiew namar u la dei uto uba 2 watt lane 3 watt star ba ki ong. Te kaba sngewsih pat ka long ba kine ki longshuwa jong ngi, nga kynnoh ruh ïa lade namar nga la rangbah hi, ba ngim shym la kheiñkor ïa katu ka jaka bad kata ka mawknor jong ki kur syiem bad ki kur Laloo ruh ka la kyllon lane ka la hap noh. Te sa shiliang jong kata ka jaka pat de, shiliang jong kata ka wah kaba rit kaba khot ka wah Umsait Wait, ka don kane ka dei ka jaka maw, ka jaka kaba buh mawshyieng jong ki kur Laloo. Nga la ñiewkai ïa ki maw hangta ba ki don sa tang 22 tylli bad ym shym don shuh ba la sumar ïa ka. Te dei ha kane ka nongbah pat ba na kane pat kane ka ngi don mynta pat hadien ba la shah ïar thma ki la wan phet hangne bad ngi poi ki shong ki sah ha kane ka jaka kaba ngi don mynta lane kata ka khyndew Mawdolloi lane ka nongbah kaba ar jong ka Raid Nongtluh. Te hangne lada ngin kiew sha pyrdet jong une u lum Paiem phin lap shibun bha ki maw hangtei. Kaba kine ki riew hyndai ki la thung, u don u maw Dolloi uba jrong bha, u don kumba 30 phut ei ei. Nangta pat ki don kita ki maw Jatngam ki Laloo, ki don ki kur Laloo, nangta pat ki don ki maw Khalai. Bad sha kane ka liang phin lap ïa kawei ka krem kaba ki ong ka krem Pynïeng, ka mut ka krem Pynjeng ba ki ong ma ngi ta. Kata ka krem ka long kaba jylliew bha. Nga la pyrkhat nga ong ban ïa khot ïano ïano ban ïa leit rung ïa itu ka krem. Te dei hangta ruh ha kata ka krem ba kawei na ki kur Laloo ka jaw ja bidi Laloo ynda haba la phet ïa kata ka thma ba wan hiar u Syiem Sutnga ba ka la kum hap noh hangta hapoh krem bad ka la shong hangta hapoh krem kumba 2 snem kynthih, ka la shu bam da ka kynja khyndew kaba jem bad kata ka, bad kine ki jhur khlaw kaba bun hangta ka dei ka latara. Bad ka bam da kita kat haduh ba ka la ïakynduh ïa uwei pat u briew uba la kheit leit kheit ïa u sla lamet latang shatu ba u ïakynduh bad sa shongkha bad kata ka jaw ja bidi Laloo. Ki dang don bun ki maw ha kine bad kine ki maw ki la kyllon noh. Ngan kynnoh ïano ngi hap ban kynnoh ïa lade. Ngan kynnoh ïano nga hap ban kynnoh ïa u Syiem bad ïa ka dorbar ha Raid ba ngim shym la sumar ïa kito. Ka la dei ka por ïa ngi ba ngin ïeng rangbah ban pynbha pat ïa kito ki maw ban pynïeng. Nga tharai kam ki blei ki dken kin ym thut lada ngi leh ïa kata ba ngi leh ïa kaba bha. Te kane ka khlaw pat shuwa ïa u snem 1972 nga la ïohi, nga la kham, nga la tip bha ha kito ki por, nga ïohi kine ki ding kiba heh, ki ding rai ïa kiba la pom hangne, ym shym lah shuh ban tam da ki muid lane ban pyntyllun lait noh da u hati ba ki wanrah. Bad kaei kaba kham sngewsih ka long ba hapdeng jong ki kur syiem ki jong ngi, kur syiem kmie jing khun jing ryngkat bad ki san lyngdoh san kum ki la ïasam noh ïa kane ka khlaw nongbah. Bad haba ngi la ïasam ki la ïa pom ding, bad ynda haba la ïa pom ding ngim ïa sumar shuh ïa ka. Te kata ka dei ka jingbakla ka jong ngi Paiem. Da ïoh ban ïuh kjat hangne bad kumjuh ruh ban plie ïa une u maw Sahnam na bynta kine ki hangne poh Law nongbah ka jong phi. Ban long ruh ka sngi sah kynmaw ka ban neh pateng la pateng ha ka jingim jong nga jong phi hi. Te kum ban shu pynpaw khyndiat kan long ruh ki ban pynsah jingkynmaw khamtam kiba bun hi mynta ha kane ka juk mynta kim tip shuh ïa kine ki maw Sahnam, ki maw don nam kiba pynsah nam ïa ki kur ki jait ha ki shnong kiba pher ba pher. Nga da sngewtynnat eh ha katu ka sngi wan mih i Syiem Raid Nongtluh, ïa nga Paiem, phi lait ne em ban ïa don bynta lem bad ngi mynta ka sngi. Na ka liang jong nga da ka jingkylluid mynsiem nga ong ban ïoh lad ban ïa don bynta ha kata ka program kan long ka jingkyrkhu ïa nga bad ka dorbar hi baroh kawei. Khublei shibun Syiem ba phi la ai lad ïa nga ba ngan ïa don bynta ha kane ka shnong kaba ïeit jong phi bad ruh kaba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka Hima Mylliem hi baroh kawei. Te khyndiat kumba i kren i Bah Plaster Syiem mynne, i ong ba naduh ba mih kane ka Ïew Umden mynshuwa ki ju khrong da ki Syiem Raid na kane ka Raid Nongtluh. Haba ïadei bad kata na ka liang jong ngi ngin sa ïa shong pyrkhat biang kumno ba ngin ïaleh, kumba i ong ma i mynne ban ai ban khrong biang arsien ha ka shi snem. Ïa kata ruh ngi lah ban nang ai, long ngin ym ai tang ar, ngi lah ban ai lai saw ruh. Wat la kata ngin hap ban ïa shong ha ka dorbar jong ngi. Ngin sa pynmih da ka order hi ha kino ki bnai, ha kino ki sngi phi hap ban khrong ma phi na ka liang jong ka Raid Nongtluh. Kumba ka long mynta na ka liang jong ka Dorbar Hima Mylliem, ngi la pynkhreh hi ban pynbha biang ïa katei ka ïew hangtei. Ngi la na ka liang jong ki basan, na ka liang jong ki myntri, ki la wan ban peit ban khmih. Bad mynta ngi don ha ka jingpynkhreh namar ka, na ka liang jong i engineer iba jong ka hima i dang pynkhreh ïa ka estimate. Tharai ban mynta u snem hi ha kine ki bnai shuwa ban slap, tharai ngi la lah ban ïa sdang noh ïa katei. Ngin pynbha noh namar kumba ka long mynta teng teng ha ka por slap ka i sait met katei ka ïew ruh hangtei. Te na ka liang jong ngi ngin ïaleh katba lah hi ba ngin ïa pynbha na ka por sha ka por, na ka jingïatreilang ryngkat ryngkat na ka liang ka hima bad kumjuh ruh na ka liang ka Raid Nongtluh hangne. Te na ka liang jong nga ngan ym shim ïa ka por namar bun na phi phi la poi kham step. Nga ai tang kane ka jingkhublei ïa phi ba la ïa poi lang hangne, nga ai ruh ka jingkyrkhu kyrdoh ïa phi ki khun ki hajar jong kane ka Raid Nongtluh ba phin ïa biang ïa met, ba phin ïoh ïa ka met ka phad kaba shait kaba khlaiñ. Ïa ma, te na ka liang jong nga ruh nga bad ka dorbar hi ngi pynkhreh katba ngi lah ei mynta ka sngi. Ngam shym tip ba kane ka program ka iphuh iphieng mynta ka sngi, mut don tang na ka liang Syiem Raid, na ka liang katto katne ma. Te nga ruh ngam shym poi pyrkhat ba kan long kumne. Te na ka liang jong nga hi nga la pynkhreh hi ban jingnoh synñiang na mynta ka sngi. Ngan aiti ha i Syiem Raid jong kane ka thaiñ. Te kane ka por ngan aiti kane ka song pisa na ka liang jong ngi nangtei ha i Syiem Raid. Khublei shibun.